khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hau jot jata jot halor tliap ngon. Hau da bar na ka ning ha khlieh ka mun, ka mun khlieh ka ning ha ka mun mada ka ning. Ha khlieh ha khlieh ka mun khlieh ka ning te halor ka ning ha ka mun. Ha halor. Hato ha ka ning ha ka mun la bak ning ngon. Ko los pa ko long hajar don hok ïoh hok don hukum ïoh hukum don chithi beng dulir. Ko ïoh tu ko pyntip u siup dum jong ngan ki bru shai ki blei shai ko ïoh laptop pyntip shai janai. Kano ka suk nangno ka kynti nangno ka kyndon nangno ka chuti nangno ka chuan nangno ka suk nangno ka sun nangno ka rat ka ri nangno ka wi. Pia ka kynti ka kyndon ha wi tu halap ka dang halap ka halap ka ka rat ka ri. U President ka Seng Bah Nongshad Nongkheiñ Hynñiewskum Hynñiewtrep, u Bah Pran Jala, u la ïathuh ba ki kham bun kiba la long Khristan kiba wan phah duwai ha jaka ba ki ju peit ïa ki nongpang kaba don ha Banyun, Upper Shillong. Kane ka Seng Bah Nongshad Nongkheiñ Hynñiewskum Hynñiewtrep ka dei kaba la seng ha u snem 1982, kaba la pynbit pynbiang ha madan Rting ban long kawei ka seng ban pynïar ïa ka jingtip ha ka lehniam lehrukom, ban duwai ban phirat, khnang ba ka jingngeit tynrai kan ym jah noh na ka bynta ka pateng kaban wan. Haba ïakren kyrpang bad u Bah Pran Jala ha ophis treikam ha Banyun, u la ïathuh ba ha ka shi taïew ki don phra sngi, ki don ki tymmen kiba ai dawai, ba pynduwai ïa kiba wan ban phah peit na kiba bun ki jait jingpang kum ka daw ïing daw sem, ka jingshitom khrew, ki jingpang kiba wan na ki bor mariang. U la ïathuh ba kiba wan ym tang kiba dang dei na ka niam tynrai kiba wan ban phah duwai, hynrei bun ruh ki Khristan kiba wan ban phah duwai namar ki shim ba ki dei ki paradoh parasnam. Khot kata suba kata wiang kata kandat ïa dili suli shi suba kamai. Katu la biang la janai kdup atum la khot la suba ha khmat kdup kari ka smat. Ka pynbiang ïa janai phui top top atuan top halor top smat pikot poi ïa. Bai bai ïa top ïa mi hok poi ïa bai khalat bai khalat bai khalat ïa. Ani ka rat nthok, ani ka rat ndoi, ani ka rat ngon. Ani ka rat pynbiang, ani ka rat janai, ani ka rat ïa. Ka bor ka bait ka don phui ka kot ka don phui nuru. Te khublei shibun Bah Pran Jala, phi dei president jong ka seng ki nongshad nongkheiñ mo, jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Te ngi sngewtynnat ban wan pyni kdup bad phi mynta ban la slem ngi la kwah pyni kdup bad phi. Te ngi kwah pyni kdup bad phi mynta kane ka dei jaka ka dei ha Banyun mo, Upper Shillong. Te ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad phi. Te phi batai lem ïa ngi kumno phi kan, kumno la seng ïa kane ka seng, phi batai nyngkong eh ïa ngi mynta shuwa ba ngin jam shakhmat ka jingïaid lynti. Batai lyngkot lyngkot khnang ba kan stet ka jingkren jong nga bad phi. Kumno la seng ïa kane ka seng jong phi bad balei la seng ïa kane? Te khublei ba phi dang jait symli. Te da ka jingsngewkmen ba suk ïeit ba phi wan ban ïakynduh ïa nga u president jong ka seng Bah Nongshad Nongkheiñ Hynñiewskum Hynñiewtrep. Ba hangne ha Banyun jong ka ri ka jaitbynriew. Te ïa kane ka seng Bah Nongshad Nongkheiñ Hynñiewskum Hynñiewtrep ngi la seng ïa ka snem ka ha ka snem 1982. Haba seng ïa kane ka seng Bah Nongshad Nongkheiñ Hynñiewskum Hynñiewtrep, te ka mynnyngkong ka mut kata ki sdang ban lum ban tynshew ban pynbit ban pynbiang na tei na Madan Rting. Ha kaba dei ban lum ban pynbit pynbiang u president mynnyngkong i dei itai Bah Nestar Jaitnongrum. Kin da pynbit pynbiang nangta pat ka mut kata ka long beit ngi sa pynshai paidbah, pyntip paidbah, pynbna ïar paidbah ha ka ri ka jaitbynriew, trai ri trai muluk, sawdong paradoh parasnam, ka mut kata ïa ka snem 1982. Te ka jingthmu jong kane ka seng ka mut ka long beit ba ngi shem bad ngi lap kat shaba ïaid ki ha ka por ka aïom kita ka por, ka mut bad haduh mynta pat ngi ïar jingmut pyrkhat ka jingtip ka jinghikai jingpyntha lang. Ka long beit ba ngi seng ki seng ïa kane ka seng namar ka mynnyngkong. Te ka mut ka long beit ba ha ka niam ka rukom, ha ka jingtip ka jingshai, ha ka niam ban leh niam leh rukom, ban duwai ban kyrpad, ban hiar sha Blei bad ki bynriew, ban pyndonkam ïa ki niam ha bun ki bynta ki lynnong, namar ngi shem ba kim kot shuh kum ki longdien. Ha man ki shnong ki thaw, man ki ïing ki sem, man ki kur ki jait, ha man ki ïit khmat ki hima, te ki i ba la sah jingduna baroh, te shaei kein, lada ym don nonghikai bad kham bthah, kin kham mih bad ïarap bad ïathuh, kum ki san ki rangbah, te ngi ki sngewsynei kein, namar ba ïoh duh ka niam, ïoh duna ka niam, ïoh palat ka niam, te ïoh ki jot ei kein, ki para doh para snam, ki mynsiem ki umbar jong ka ri jaitbynriew ha ka jinglong bynriew man bynriew. Kaei ka jingïapher hapdeng kane ka kynhun jong phi bad ka Seng Khasi? Mano ban phi la batai lang ïa ngi khyndiat? Jong ngi bad ka Seng Khasi. Hooid, ka Seng Khasi ka pynkha ka Seng Khasi ïa phi ne, hano rukom ne? Kane ka jinglong Seng Khasi jong ka ri jaitbynriew, tang ri tang muluk, ka mut kata ïaduh ki Bhoi ki War, Synteng ki Pnar, sawdong pyllun jong ka Bri Hynñiewskum Hynñiewtrep mo. Te kane ka mut ngi tip kum ki Khasi. Te hynrei dei hangta ka por ba don kine ki Seng Khasi napoh khamtam ïa Mawkhar. Te mynta ngi ong ki Seng Khasi kmie jong ka ri jaitbynriew hi ki combine lang, ka hi ki kynthup lang. Te ka mut katu, ka mut kata ki ïaid dei ha kata ka phang kaba nyngkong hi ki lap bad ki shem. Ba ka riti ka dustur ka niam ka khursor, ka mut kata kiba bun ki mut kata ki la duna, kim tip shuh kumno ka sdang bad ka kut. Ka mut aïu, ka thmu kum ka aïu, kaba hikai kum, ïa ka hikai kumno, ka bthah kumno. Te dei hangta te ki la mih na ka liang jong kite ki Seng Mawkhar na tei napoh Shillong. Te da kaba seng ba la ïathuh shai kdar kum ki longdien. Te da ka jingpei phang ïar phang jong ki 16 ngut. Te dei kata pat nangtei ki ïaid ban ïarap ïa kane, ïa ka khursor. Ha ka shad, ha ka kmen, ha ka tem, ha ka pud, ban ïasyllok ki kha ki man, ki lok ki jor. Te dei nangta ka mut kata, te ka dei kajuh ngi kmen ki shim bynta ïa kata, ngi sngew ba ka bor ka buit ïa ka ri jaitbynriew ka dei ka bei ka bor ka buit jong ka Seng Kmie na tei Mawkhar na tei Shillong. Te dei hangta ngi ruh ka jingïatreilang, ka jingai buit lang ai bor lang nangtei hi keiñ ha ka por ba seng ïa ka Seng Bah Hynñiewtrep. Ka Seng Bah Hynñiewskum Hynñiewtrep pat kan peit kan jngoh ïa ka niam, ïa ka rukom, kan pynbit pynbiang ïa ki riti ki dustur ha ka rukom ka niam ka rukom, kan hikai kan bthah kan pynbit pynbiang. Te na tei ruh ngi sngew kum ka phang ngi ïarap lang, ïathuh lang, ai bor ai buit lang ïa kitei ki Seng Kmie hapoh Shillong. Te ka mut na ka liang jong ngi ruh kitei ki ai bor ai buit lang ïa ngi. Te ngi ruh kumta ngi sngew kum siew shipara. Te lada kim ïeng kitei pat la ka bynta ka khursor, ka riti dustur, ka shad ka kmen, ha ka tem ka pud, ba lane ka jingïalong kha long man, ha ïar kha ring man, ka mut kata ka long beit ngim lah na ka liang Seng Bah ban leh ïa kata. Hynrei kitei pat kin leh ïa ka lem ka niam ka rukom kaba ïadei ba janai U Blei U Briew pat. Ka mut kata ba long beit kum kat ka niam kim lah. Te ha kane ka kynhun ngi na ka liang Seng Bah ngi treilang bad ki Seng Kmie na tei napoh Shillong. Te kitei ruh ki myntoi hi lang ïa ngi ruh kumjuh kum ka mynsiem shipara na ka bynta ka ri ba jaitbynriew. Kat na Seng Raij pat phi kynthup lang ïa kane ha Seng Raij? Hooid, ki Seng Raij ba ong ka ri Hynñiewskum Hynñiewtrep, ka mut ka ri Hynñiewskum Hynñiewtrep, ka mut 30.33 ka jong ka ri jong ka Seng Bah Hynñiewtrep, Hynñiewskum Hynñiewtrep. Te ka mut jong ki para doh snam baroh lang sawdong jong para doh para snam. Ngi shim lang, ngi dei lang, ngi pyndap markylliang, ngi leit markylliang, ngi ai bor markylliang, ngi ai buit markylliang. Te kane ka kynhun ka jong phi, phi ong ba ka dei ka ban kñia. Te ka mut kum kiei kita ki rukom ban leh ïa ka niam ka rukom, kum kiei ki por, kiei ki bynta ba phi hap leh kan? Ka jing haba ong ka niam ban kñia. Te ka don ka rukom, ngi ong noh, hooid ka ktien lum som ngi ong kñia. Hynrei ka don pat mynta ngi lah ban ong noh leh niam. Leh niam. Leh niam. Leh niam ka long ha rukom, ha rukom, ha rukom. La ka jong ka jong ka phang ngi leh ka niam. Te ba dei ba ka niam ïing niam sem ki duwai ki hiar da ka syiar. Da ka syiar kaba dei bad ka liang jong ki kmie ki kpa jong ki kynthei. Te kaba dei ka bynta pat kaba dei bad shynrang ngi leh da ka syiar shynrang. Ha, te kata ka dei kaba ngi duwai ngi kyrkhu ka jingïeit U Blei ïa ngi bad ka jingkynmaw U Blei ïa u bynriew, u briew ki blei jong iwei pa iwei. Te don kita kaba leh ha kata ka phang kaba dei bad ka ïing lane, bad ki kur lane, bad ki shnong lane, bad ki hima lane. Te kumta ka mut kata ka long beit ka jingai khublei, ka jingkyrkhu ba ki ri ki kdup da ka syiar. Te lada u syiar pat nga ïathuh ïa phi ha kajuh ka por, ka long beit haba nguh ba dem dei kynja ïa u briew ïa u shynrang da u syiar shynrang hi. Haba khublei ïa ki blei kum ka rngiew ka rwiang. Te ka mut kata ïa kumba leit ïa ki liang shnong liang thaw, ïa ka mariang hi, ka liang shnong hi, ïa ka mei long raid lane ka raid lane ka ïit ka hima, ki ju khublei da ka syiar kynthei. Te ka mut kata ïa ki basa ba ki ryngkew ki leh da ki syiar shynrang. Syiar shynrang. Te kane ka kynhun jong phi, phi ong ka la ïaid mynta naduh snem 82. Te phi dei president ba katno bad katno ngut ki president ki la ïaid naduh mynta? Nga dei president ba lai. Hadien jong phi dei mano? Nga, hadien nga, ha ka phang jong nga dei Bah Kulam Nongrum. Bah Kulam Nongrum. Lada shim ïa kane ka kam, mut ki dei ban nang ban leh niam, da kim nang ban ban leh niam mo. Ka mut phim lah ban shim ïa kane ka kam kum president ne kumno? Hooid, ka mut ban shim ïa ka kam president ban mar ka dei ka niam. Ka dei uba la pule bha, uba la puson bha, uba la rangbah bha, ka kyntien ka jutang bad da tip ïa ka rukom ka sdang bad ka ban ïaid sha Blei bad u bynriew. Te ka mut kata hap jied ïa uta hi u president. Kum uta u president ba la long ba la biang ka bor ka buit, ba la biang ka jingtip umnang, ba la dap pura. Te kumta kein ki la peit bniah, wad bniah pat ha ka dorbar jong kaba la long ka dorbar, ki da wad ki da thuot pat da ba janai kein. Ngim lah ban ïaknieh, ngim lah ban ïaleh election, ngim lah ban ïa namar ngi hap peit ïa u briew ban kit bad ba rangbah ïa ka niam. Lada election ngi ïoh ma dei. Hynrei ka mut kane ka niam jong ngi, kane ka seng jong ngi hi, ka mut kata ngim lah ban ïa election, ngi long beit. Ngi shu ïakdew, ngi shu wad janai leh janai. Te ka mut kata ngi ïoh ka briew. Shu buh mynta phi la shim ma phi kam president, phi ruh phi la kham noh ka rta. Trai kine kiba dang khie dang san, ki la don ne ban shim buh jaka jong phi. Te kane ka mut kata kawei kawei ka liang ka mut kata ka long beit ïa ki ngi la sngew kum ki para. Bad ki la kheiñ kum hynmen ïa nga u president. Te bad ïa ki ruh la hikai bad la khroh. Kylliang kylliang la kylliang kin ïa pyndap markylliang, kin ïa rap markylliang, kin ïa kyrduh tymmen san, kin ïa hikai markylliang. Te nga lei u president te nga khmih diak diak ba ngan khap pynhikai ïa kaei kaba kim tip, kaei kaba ki duna, ngan pyndap namar ba kin shimti biang sa ma ki pat ïa ka lawei. Ngi kwah ban ïakren bad phi namar ba ki don ki seng Khasi. Hooid. Mo, ki shait laba ïap ki shait thang. Ki don pat kiba kim lah shuh ban thang namar ba ki ong ban tep. Namar ba kim don shuh kita ki nongleh niam. Phi shu batai khyndiat ke balei ba ki tep noh, balei kim thang. Namar kat ka deiti ka mynnyngkong, ka hukum ka mynnyngkong, ka hikai Blei ka mynnyngkong. Te ïa ki bynriew ba la long bynriew ba la wan na tei na Blei ha ka long bynriew. Te ngi wan shane ka pyrthei. Haba jia ka jingduh noh bad ka jingkhlad noh. Te ka mut kata kat ka mynnyngkong ngi dei hi ban shu thang beit ha ka Maisynding. Namar ka long ka Maisynding, namar ka hukum hikai ki Blei, kan pynkhuid ïa ka suba. Na dong ha dong, ym sah ka pyut ka pyur ha sim mariang, ka u dih u sang. Mat kin ym ïoh ban tam ki khñiang ki ksih, lane mano mano, ka mut kata dei ka Symding, ka Symtheh, ka la pynkhuid suba. Te ngi la poi suba sha Blei kein, shapoh ka hok Blei, kam sum sur rupa, bad kan rynïeng kan rynïot, ñiuh khlieh ñiuh dat, ti ñiuh ñiuh mat, ym sah jingkhlieh shuh mariang, la leit shapoh ka hok Blei. Te ka mut kata phi ong ba shu tep pat. Haba tep pat dei hangta kein. Namar kine ki ym don kine ki kpa shuh ban hikai ban bthah la ka ïing ka ïing sem sem. Ki ba rangbah ki ba san kim tip shuh. Te mynta ka mut kata ka long beit ki la shia bud tyndeng noh ban shu tep. Hynrei ka mut kata long haba dei ong ba ki kwah ban thang. Te ngi nangne ngi lah ban ïarap. Ha kano kano khyllipmat ngi lah ban ïathuh ban pyndep ïa ka niam ba donkam, kum ba donkam. Hynrei don pat kato ka jingsngewthuh bakla na ka ïing. Don mynshuwa la tep ïa ki kmie ki kpa ki ong dei ban shu tep noh. Te kato pat ka mut kata kiba dei ïa kine ki seng Khasi pat kiba don ha ka niam tynrai. Ïa ki pat haba ngi leit ha ka niam jong ki, ïa ki pat ngi appeal biang sha Blei. Te kitai kiba la duh mynsiem jah mynsiem ba la buh hapoh khrum ka rymaw. Te ïa ki ka mut kan ym bit tam ti tam dat mano mano ka hok Blei. Kine ruh ka mariang ka sim mariang kan pyllait beit, kin ym shim ki hok beit, ïa leit beit sha i mei nyngkong kum jait jong ki, jong itai ba khlad, sha i mei nyngkong jong ki, bad ryngkat bad ki blei, haba ki ka dulan Blei. Ba wan na tai na hok Blei, leit biang sha hok Blei. Ki hap pynleh da ka niam pat ïa ki ha ïing ha sem. Namar ba shu thang bad ba shu tep, kaei ka jingïapher, balei ba kiwei ki niam ki tep bad phi pat ba phi thang? Ba kajuh U Blei ma. Hooid, uwei U Blei. Kawei ka mariang. Te u Khasi te u ïoh ka jingbud, ka jingsnoh, ka jinghikai, u bthah haduh ka niam ba ngi kheiñ ngi khai. Ban peit ban jngoh ïa kata ka jutang Blei kein. U Khasi te ka mut kata u dei hi ban shu thang. Te ka mut kata ka jingtep jong kine ki paralok pat ki balang pher pher, te ngim lah ban ong ei ei ïa ka khusi ka mon jong ki. Ta kein. Te ka bha ban shu tep na ka bha ban shu thang na. Te kein ïa ka liang jong ngi ba la ïoh ïa kata ka jutang ka mynnyngkong kein. Te ban ong ban shu tep te ka long beit ka pynsngewsih ïa ki blei, sngewsih ïa ki sim mariang ba ka uli ka u sang, kumba wan khuid suba. Te ngi kum Khasi hi ngi ju pynshai ba sngewthuh, dei hi ban shu thang. Ban shu thang. Te namar ba ki don ki seng Khasi ki bym don jong ban shu tap. Shu mynta ha por ba lap bah, por ba thang, i leh kumno? Shu mynta lap bah, ka lah ban ing. Oh, ha kato ka shu thang. Te kato ba thang pat haba jia ba tang ba bun sien hi kein. Shisien ba ngi la leh da ka niam ngi la khot ïa ki blei bad ka mariang. Te nga la pynsngew pynshai ïa ki slap ïa ki lyer kum ka jutang ba nyngkong ba kan shimti ka ding. Te bun ki sangeh phi, ki sangeh noh, ki pyllait noh, ki pyllait noh, orang noh, hooid. Ngi la nang da ka jutang ban ïakren kein, ba ngi tip ban ïakren. Hooid. Ba hap don beit u nongïakren kein. Hap ïakren, haba leit ïa ka niam ka jutang la pyndep rukom, han pyndep lang. Te phi batai lem ïa ngi namar ba ngi wan hangne ki don bun ki briew kiba wan shong to ban shim dawai ne, kumba ki wan ki briew ban shim dawai ne ban, ki wan leh aïu hangne namar kito kiba shong ne? Oh, ne ba ñiun. Ne ba ñiun ka mut ngi buh ïa kine ki treatment san kiba dei ka kynhun seng bah nongshad Hynñiewtrep. Te ngi la buh ïa ki baroh phra sngi. Te ha ka shi taïew. Ka mut kata ngi la buh ki treatment san, kin ïarap ïa ki paidbah, kin wan nangne, kin wan phah duwai lane, kito kiba don sap ki treatment ban ai dawai lane. Te kum kat ka jingdonkam jong ki, kum kat ki case jong ki. Te don ki treatment san kiba ai dawai phlang ba ai kynbat ruh. Te ki wan phah duwai ruh. Te ka mut kata ka long beit ki leh ïa kata kein. Kum kiei ki jingpang kiba ki briew ki wan hangne ban phah sum, phah peit ha phi? Ate ki jingpang te ki dei, ki jingpang te ora hi. Kaba dei bad ki daw ïing daw sem, kaba dei baroh khoit ngi ong. Kiba dei bad ki khñiang ki ksih, kiba dei bad ki jingshitom khrew swai, kiba dei bad kine ba ong ki TB, kiba dei cancer, kiba dei ki paralyze. Hangne majority paidbah ba wan hangne. Namar ba dei kato ka jingwan kam dei shu wan na ka mariang. Namar kato ka jingwan ka don kata kaei kaei sha lyndet ka wan ïuh wan thom, kata ka kam ei bad ei kein. Ngi ki nongtymmen, ki nongtymmen san pat, ki khnong ki bishar da ka pylleng ha ka jingshad. Te dei hangta ngi tip pein ïa ka riew jingbiang jong ita iwei pa iwei ba sah kata ka jingïaid lanot jingshitom snai. Te ngi la kylli da ka pylleng ka jingshad pat, ngi ïoh kein ïa kata ka jutang, ngi tip kein. Ngi sa pynïa pyndem, pyntheh, ngi pynïasaid ïathew, kan lip kan duh. Dei hangta kein ngi leh ïa kata. Kine kiba wan hangne ki don em ki bym dei seng Khasi ba long Khristan? Ïa kata ngi dei ki paradoh parasnam. Te ka mut kata hangne ka mut mynta hi ka juk mynta te phi ka mut kata ki la wan lalang hi. Ban khamtam ïa nga shi miet marwei lei kein. Namar ka long beit nga la kham san kham tymmen. Ka mut ka jingwan la long majority ka jingwan lang ki balang bapher bapher ruh bad ki Khasi bapher bapher. Naba shu ong noh mynta la bun ki balang bapher bapher, la kham bun ki balang ha ki shi sngi. Hooid. Shu dawai. Hooid. Ha dawai kein. Hooid. Tang lei lei ngi sngew ba kam sim shipara. Ngam sim ka dei ka doh jong U Blei, snam jong U Blei. Te ngi ïam rit sha Blei ba kin ïa don bok ryngkat kit bok ïa ki, ba kin ïa koit ïa khlaiñ kum ba ki kwah bad ki bun ong kiba la khlaiñ, kiba la koit nangne. Ka jingkoit jingkhlaiñ lei te ka mut kata ba la leh janai ka mut kata kan mar satin. Ki biang beit. Kum kiei kiba phi sumar ki nongpang, i phi pyndonkam da kiei kiba phi leh niam? Oh, hooid. Te haba wad ïa ka dap, ïa ka dak, ïa ka dien, ban ïuh ban thom ïa kita ki nongshitom, ngi hap kylli da ka pylleng ha ka jingshad. Te ha ka jingshad pat ki don kein ki shi blei ba ong, ki dulir blei, ki skinar ba pyni ïa u treatment san bad kata ka jingkhot jong u, pyrta jong u. Te lap hangta kein. Ynda la lap hangta ka mut ïa kata la ki jingwan juh wan juh, te ka mut ki bun ki daw, te hangta kein ngi sa pynlip ïa ki, ngi sa pynthiah ïa ki, ngi khlad ïa ki. Kaba dei ban shu pan map ruh ka don, ka dei ban ïeng rangbah ban khet ban daiñ ka don, ban tim tra ka don, te ka mut kum kat ki case. Ngi lap na ka pylleng. Hangta ngi pynthiah, pyndem, ngi khlad, ngi kyntait ruh da ka pylleng ïa ki ba shitom ba snai. Phi lah ban ai dawai? Ai dawai ruh ngi ai. Ai dawai. Kum kat ki case, hooid. Ka pylleng da kaei ka pylleng shu kwah ban tip? Ka pylleng ka dei kine ki local, kine ki syiar ba, ki syiar Khasi. Ka long beit ba kine, ka long beit ki biang, ka long kmie long kpa phi. Ka shongkha rkha jong ki syiar, kato ka kit blei. Kane ka pylleng pham shu inject te kato kam nym kit. Oh, kam nym kit. Shu ka dur pylleng. Ha la ka heh. Ha la ka lieh, ha la ka saw. Hynrei ban ong ki sha bor blei te ki dei kine ki syiar Khasi. Syiar Khasi mo. Ba kum kine ki syiar phi ïoh na ei namar shu bud la bun nongpang phi ïap? Kine ki syiar ka mut kata ka long beit u paidbah u ri, ki ri sumar. Don kiba don la ïing ïing ki mrad. Don pat ka mut ngi thied na Shillong kane ka dei ka syiar kha. Ithuh phi ngi kin ba la mlien ka syiar kaba dei ka pham, ka kroi ne ka boiler. Ka boiler ne kroiler, te ka mut ka pylleng tang shu peit ngi la i. Te bang la tip ka bor blei kam pdiang. Te ka mut kata tang shu shim ba la ong wanrah tang ki local ki syiar Khasi, paidbah la sngewthuh. Ka bym long te kata ka pham te ngi ruh ngi ithuh, ki ruh ki sngewthuh. Bym long te wanrah kata ka ba long. Ki wad shitom kein. Ngi shu batai namar ba ngi i u khaw ruh phi pyndonkam ka pylleng. Te ka syiar. Te shu batai lem long na pdeng kine ki lai tylli kumno phi pyndonkam ïa u khaw, kumno phi pyndonkam da ka pylleng, kumno phi pyndonkam ïa u syiar. Kam kumno ka khlaiñ, kino kam khlaiñ bor. U khaw ka mut kata u ïeng sakhi u rap na dong ha dong. Ngi tang shu wan na pai la hok i mei na kum i khyllung, ai buiñ i mei, ai thiang i mei, um thiang i mei. Hynrei tang shu la biang la bam ha u khaw. Te u dei u ïeng sakhi u nang khyllung. Hato ban da tymmen ngon. Te dei hangta u khaw, na ïa ngi pynbiang pynbit ki blei, te kumta ha ki blei ruh ngi hap shong dorbar lang, hap ïasaid lang bad u khaw. Khlem u khaw ruh um long hi, ba kit ïa ngi te. Dei hangta u kit ïa ka ri im sait im. Te ha bor blei ruh ngi pyndonkam ma ke. Ha ka syiar ruh kumta hi ngi leh lang. Haba duwai syiar, ha ka pylleng ruh ngi hap long u khaw. U da lang ka um ruh ngi hap pyndonkam thik kum ka kular ka la da kit te. Kum kiei ki jingpang ne kum kiei kiba phi hap pyndonkam da ka pylleng, phi pyndonkam da u khaw. Kum kiei kino kiba hap leh niam. Balei phi pyndonkam ïa kine, kum kino ki por ba phi pyndonkam ïa kine? Ka jingpyndonkam ïa ka pylleng majority. Namar ka long ba ïasaid ïathew te, mynta nga ha kane ka diengshad ngi ong ba khnong bishar, ngi kheiñ ngi khai. Ngi la pan ïa kine ïa tang mano ba juh mano thom, hangne te ngi la pynpait ïa ka pylleng la shoh, ka la ïathuh. Te dei da ka pylleng hi ka mut kata ngi pynlip ïa kita ki jingshitom, ngi ïasaid ngi ïathew. Te kane ka pylleng ka kit bun jait. Te don ba ka kit ka mut kata haba shu buh mynta kane ka trut, kane ka ksuid kaba da kait para da kait donar. Te ka mut kata ka don artylli, kata ka ram shiji ki ba mon kaba ap ha lynti syngkien. Haba ki leit ba ki wan ki bynriew, baroh ki khun bynriew. Te kane ka am kem ban tun ski ka dei kaba da kait, ba da kait. Kum kato ka jingur kali, jingur jinghap, leit jait, leit trei kata lynti syngkien, kato ka kem ka ram shiji mon. Hynrei kane pat ka trut ka smer, kane pat ka long raibi hapoh ka ïing sem. Te kane ka raibi ka mut kata ka shait dait, ka shait pynshitom snai kano kano ka jingjia ba shyrkhei. Te kum ïa kito pat ka mut ngi shu pynmait da ka pylleng shabar. Bad ki ter ki tar sakhi jong ka mariang. Ki don kiba ngi pyndonkam ha ka mariang. Ki sakhi ban leng, ban mait, ban khet ïa ka trut ka sha. Lane ïa ka ksuid ka khrei kaba sha um ne sha lum sha phut. Ka ki jait ksuid, jait ksuid ngi leh. Te ki ngi shu mait hi da ka pylleng, shabar ngi shu mait, ban khlad ïa ka ksuid khrei, ban khet ban daiñ. Bad ki don ki tiar na mariang pat ngi ïeng sakhi lang. Bad ka khaw, bad ka um.